Pai ba nong song slong jong ka jela megalai prokoi nakaliang jong ka awaken in the movement AIM kuma pitip jong ka megalai state unit hakaning singi ka bamantang ila shim ya rai ban pelong ya ka signature campaign haka khatsau tarik jong ni ubnai bamanta ubnai January jong ni usnem bamanta hangte po motphran bat ka ka ban nakaliang jong ka AIM ka kwa ban kentu hani ka por ba kom ginong song slong jong ka jela Meghalaya kiba ha kari jong ka jing sengchar lai lot tong in long kibriu kiba don jing ket kli ban yara ban kentulam hapreng jongi iwei pa iwei lagalong haki snong kiba ngisong haki snong ba per lagalong haki block kiba per lagalong haki district kiba per kiba don hi po ka jela Meghalaya hi bro ka wei tong in long kinong song snong kiba don jing ket kli balada nagaliang jong pi kum kiru pai ba phimla ban poi hangte pomot pran hakate ka tarik kumjo hero hakate ka tarik phila ban pelong hapo ki district jongpi ane ki block jongpi ane ki snong jongpi nak ba pentip lam sangi ka central body ka board committee jong ka AIM khna bangin yo ban pensengau sha ki pai ba nong snong keleng jong ka jelahi brokoi bangin yo bani simentalang namar balai kani ke berkhot ya ka pa ka sarkar jela jongi ka wanra kumju lam ka sarkar India hi brokoi ka wanra kata kalong ban khanglat ya ka kamai ka ji ban khanglat ya ka jingem lai loi ka jongi ban khanglat loi ya ki babun ki benta ki bangi ki pai bangi em hala ka jong ka jela hi brokoi bat ka ban nakliang jong ka AIM ka suban ong ni ka por hero ni de besno thu shai ba ka central government ka bala sanchar da ka sarkar NDA ka state government ka bala sanchar da ka sarkar MDA ter hero ni suban ong ba kita ki sarkar hi bro artli radai NDA ni MDA ngimtip shu reng suban ong ba ki sanchar ka freedom country ki sanchar ka ta ka ri lai loi ka ri sanchar lai loi penban la rule la sanchar penban da kita ki private business agency ki private business agency ki de kita ki marketing agency ki ba ong ba ki wanra kita ki Covishield ki wanra ita ki Pfizer kuma ong no hagini ki kendiat singi ngarang de ban keren ro ngarang de ban yo i kini kita ki scientific documents ki ba penpau ba kini ki private agency kita ki company ki basnai uni vaccine ki kamai tang apreng shi second sa po hajar tingka te perkhat mo phi ki pat ba ka ka pisa ka bagi kamai bat ka bang haban ong hero ane ka por ya ka bang kentu hero ya ka sarkar jela ba wat pen bor ki pat ba bakin shemi utika namar balai ki pat ba hi tada ki yo ki jingpang kin haban plut hi na ka plala di bat ka ro ka bang haban ong hero la ka de ki sarkar ki hospital sarkar lani kita ki private hospital rukum jo ngi i menta bak sidang ban business ki bon ki benta ya ka bagi pat ba bapli ki ba yo ya ki jingpang ba per din deb ban ayu utika kisah sumar anda kisah sumar kapisa ka bagi charge po ki hospital pende ki lak tengka ka poi de ke berkhoi ka lomba ka sarkar kami i kini berkhoi andai ka sarkar ka chuan ra tangi jing penting pensmit ka sarkar ka wan ra tangi jing berngam bersit ka sarkar ka wan ra tangi kita ka dauba ban ong no ba kani ka khlam ka ban penyiap lo di beri berkhoi andai em kani ka sarkar ka penyiap di beriu kani ka sarkar ka pensmit di beriu kani ka sarkar ka persang ban sensadon bor ngi ki beriu ba ko sarkar nang ni smart kenmau ba pendam no ya ketika night curfew bat pendam no ro sisendan ya ketika odd event bat ai bangi kum ki pat ba ki ba em lai loi ngin em lai loi ne ka perthai namar balai kani ka jingpang kam shimla kta ro ban ong tangi kita ki brio ki ba ramba andre kum bangi im ta shu la sedang ban ong ba kum ju ro ita ki ba khatsan snem shalor un haban ai tika hato kamur kani ka khlam ka kta tangi ta ki ba khatsan snem shalor ne kum ju ro ita ba khatsan snem shapo ne ka jingpang ka ba ong no ka khlam kakta yanoi noro hajim jungi ki berngim la bantip la dei khlong khna la dei stamla la dei rangba na kumju ter kani ka khlam kala ban kta nginam la bantip ndengi sgaulungo ba ka sarkar jong ka jela jungi ka long ka basta du kata ya ka bala sensyar dagi scientist ka bala sensyar dagi doktor ki bala pule ka bala sensyar dagi ta ki scientist ki bala pule bon jat ki jingpang ya ka ba lawan ra ban ong ru ba tanggi ba khatsan snem shalor kin haban ayu di vaccine kata kamut ki ba khatsan snem shapo kim padan kam kamut kani ka khlam kam kta kamut lada kani ka khlam kalong kumta pedi ben so thu sarkar ba wat pen bor ki pat ba namang ngi so thu sai ba kani ka scam virus ka ba shir kai ba ka scam corruption ka ba shir kai ba yang ba jingbam sap ka ba palat lem adu kata nginum la ban pediang dalili ru em namar balai ngi i hakini ki sngi ki ba menta ka sarkar jela jungi ka ong ba duna pisa ngi tip sai ba ka sarkar jela ka penlut ya ka pisa jong upat ba om na ka benta jong upat ba ka pelut ka pisa upai ba na ka benta ka jing im simet ka jongki na ka benta ka jing kemen ka jing skobha ka jongki ha ka let ka wang jongki keleng saudong ka pertai ki sna ki ying ka bahe ki shang ka pertai kat bakimon
handai ki berkhoi na soman ong ba sarkar jala ne sarkar India sngap ye ke ba upai ba hi ong kom kinong song snong ke ba em hagari jong jing lai loi ngin em hagari jing lai loi klem na shapen bod da lele ru em but to ai ba kini ki berkhoi ke ba ngi kum ki pai ba ngin em lai loi kata kamot ka klam hi la da ka kta ye no inoro ai kan kta lai loi kat ka ba kamon namar ngim don kam hero ya ta ka jing da jong sarkar namar ngi ba ka sarkar klem da ngi ka sarkar ka percaman peniap jubor ngi den ta ka daung sa ong ba ai ba ka klam lada ka don sisa kata ka klam ka ba don hapo ka ni jela jongi lani hapo ka perthei bora ka wai ai kan kta lai lo jongi jing em ki pai ba o ba thawan ya o man ya o ba thawan ya o man ya o ba thawan em mat em ya ka don balapan pen bor in nuru em namar ngi ki breu ya ka bangi wan hanik sla perthei ka dei ka ai ka bala wanra ya ka bala ai do blai ku blai sibon